Samuel. U Samuel u la shahshkor ïa i jingkhot U Blei. U Blei u la ong, nga la babe ba nga thung syiem ïa u Saul. Namar um shym kohnguh ïa ki ktien jong nga. Bad kumne shisha nga ruh nga la kyntait ïa u ban long syiem ha ka Israel. Ka khana ka long kumne. U Blei u la ong, khie leit bom ïa ki jaitbynriew Amalek baroh, naduh khyllung haduh tymmen baroh, ki mrad, ki jingri jingdup, bad ïa ki mraw bad ïa ki shakri baroh. Kumta u Samuel u la leit ïakynduh bad u syiem Saul. Ko Saul, khie leit bom ïa ki Amalek baroh, naduh khyllung haduh tymmen, ki shakri, ki mraw bad ki mrad ruh baroh. Ynda kumta u Saul u la hukum ïa ki shipai jong u kumba u Samuel u la bthah. Ko phi shipai, leit noh mynta ban hiar thma ïa ki Amalek. Hangta ki shipai u Saul bad ki Amalek ki la ïakhun. Ka jingïaleh ka long kaba jur. Bad u Samuel u la bom ïa ki naduh khyllung haduh rangbah, u la pynjot noh khoit ïa ki baroh. Te u syiem Saul u la pyllait im tang ïa u syiem Agag, namar u don shibun ka spah. Te hangta U Blei u la bitar ïa u syiem Saul da ka jingbitar kaba khraw. Te U Blei u la ong ha u Samuel, nga la babe ba nga thung syiem ïa u Saul, naba um shym kohnguh ïa nga. Haba u Samuel u la ïohsngew ïa kata ka khubor na U Blei, u la sngewsih jur. U Blei ruh kumjuh u la sngewsih jur haduh katta katta ïa u syiem Saul. Bad U Blei u la ong, nga la kyntait ïa u syiem Saul ban long syiem hapoh Israel. Kumta u Samuel u la leit ïathuh ha u Saul ïa kaei baroh ba U Blei u la ong ha u. O Saul, me la ïalehkai bad U Blei. Ka jingkohnguh ka kham khraw ban ïa ka jingkñia, ong. Hynrei me la leh kiad bad mem shym la kohnguh ïa U Blei. Ha khmih, U Blei u la kyntait ïa me ban long syiem ha Israel. U Saul u la kyrpad jur ïa u Samuel ban map ïa u, hynrei u Samuel um map shuh. Kumta u Samuel u la phet bak na u Saul. Kumta u Saul u la ïam marwei hangta. Namar u sngewthuh.